Te nang kan poi es kan ka bede ba covid habede bi tu gibri gi bayap. Te kumba pen kan mau ya phi kan ni ka RTI ba ngala fai la slam. Te kan yo report na ne banai ba ar nyo tarik feb arja arfulai. Te kan ni kumba mau ya phi ba kan ni ka direction yung Supreme Court haga life tarik banai bandriu arja arfuai ba nak yang Supreme Court kala direct ya ka National Disaster Management Authority through the State Disaster Response Fund ban aya kitu gibriu ki na san bhawajar ya gi bahayeng jong kitu gi bayap now covid ti habede bagani ka jingpan jenga ya kani ka RTI te nakalang kani ka disaster management ka government of Meghalaya kala inform yang ka ong ba ya gini ki san bhawajar ladep a sha baro kitu gibriu gi ba yap now covid te ka total ka balai ka baro kitu gi bayap ka poi hadu nriu klur nriu funriu lak nriu klur nriu funriu lak te ngasiu thu e phi ba gidam ki complain yang abun ba giong ba claim yo itu kesan bhawajar te gitu ki complain nga karpat ba ling ba kani ka president ba aim ta sni sobha a inform yang marikot isla ki kerteng jong nong ya baro gi ba phi gi bahayeng jong phi baro khot ki don ba kalir ban nga te gino gi bomyo ai kani san bhawajar la karpat je phi ba pin pentip sanga bangan le ya ka ei ka ba don kam nomor babun nga yo complain kita kam de ba ka sujler manga ndre ki don ki witness ke ba claim yo ai kani sa san bhawajar tengka te kan tu leng ba kani ka fresh statement ke bang aim ta sni ba baro gitu gi bomyo subha pentip sanga lane phila ban le direct ha kani ka revenue disaster management department of government of Meghalaya philai pan ya ka hok jong phi namta tu gi bahayeng jong phi ke bayap halor kani jing don jong ne ku covid 19 ti kani ka de ban kong ka bang a se phi ba pai ba phin ya sai te naka pe kani ka revenue disaster management department government of Meghalaya katu ka jingklat ka don hakawai ka list ka bangala pani tu sian insya hakawai ka list ka bar buan ma kot ka sawaja tengka ka bajirok te katu ngatrai na katu ka bangai mensyua suklik ya katu ka bangai presentation mensyua ndai pilati baro ka nongut ki bayam hang tu nglala ban kerkulit katno gi ka pisah katno ka nongut ki don ki bayap barsan bhoja nga total tu ka ami jingken nen riu kulur riu pun riu lak ti ko sosi ka pon ne ngalong suan ai ne kalong ba ayo ka sakhi ka ba gidon gi bompat yo ai sa san bhoja bun bun ka jing tip jo nga don ka ba siphongut ye ka ba haru mentang ba ngayo jing tip te ga bun de ki tang na kani ka ba ai president ngam ta trai bun kin sa kontak ye nga claim yo ye lagi ong hadien magilali claim ki ai daw ne gam tai su ki jing ai daw office ta ka delivery system hangne posti jongi de kalong ba jabo ba daw gelong ba nagadaw ka department ka pat transfer ka bisa po ka kaw gam ne gam tai yo ngam tip gaya ka no rekom de halar ko ni ka bangayo menta dengan sabut din leng ba complain ka bagi ba kin complain sanga ngan sale ka ban kam